Ka New Nongstoiñ Sports Social and Cultural Club, NSS&CC, ka la plie pyrda mynta ka sngi ka 31 tarik Risaw 2022 ïa ka Lympung Ïalehkai Invitation Knockout Football Tournament 2022-2023 kaba la pynlong ha madan New Nongstoiñ, West Khasi Hills District. Ha katei ka lympung football la wan ban ïashim bynta da ki kynhun ïalehkai bapher bapher napoh ka jylla bad wat na shabar ka jylla ruh. Bad ha katei ka sngi u Bah P Nongsiej, kyrtong MLA 2023 na ka seng UDP, u la long kongsan ban plie pyrda ïa katei ka lympung. Ka kynhun ïalehkai jong ka United SC Kolkata ka la ïoh ban khur ïa ka jingjop ha ka sngi sdang jong katei ka lympung. Ka kynhun jong ka United SC Kolkata ka la ïoh ban khur ïa ka jingjop ha ka sngi sdang jong katei ka lympung da kaba pynliem noh ïa ka Khlieh Mawlieh YC da 3 la 0. Hold করা, hold করা। Hey, Mauricio! Hey! Hey, come back! Come back! Very good also. Mynta ngin ïa sha i. What do you have to say about this playground you're playing here in New Nongstoiñ? The ground is also very good. It was playable, so we are comfortable. What about the opponent you are playing today? Do you have anything to say regarding this? Your opponent? Yeah, the opponents were very good. They are unlucky, but they are very, very good players. No doubt.